Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakasi Giant Christian Leaders Forum KJCLF kabadai ka kenhun senrop kinong yalam jong kibalang Kristan. Kalapan pau ya kajing persya halor kajing penlong an yaki kamle khalai ha kajilla. Bat kalada waru badai ban pendamno ya kaan Megalia Regulation of Gaming Act arajar alpawe. Habayakran ban unong san hima ha kasngibaar. U Presiden ka KJCLF Most Reverend Pilengdo ulaong balada penrekam ya kataikaan onsyem bakin bun kijing mensaw ha kaliang ke imlang kasalang ka akor ka buram ka bakta ya kijing im jong kibriw baro ulaong ru bawat la ka way nakikendon jong kataikaan ka batay bakila ban ya syembenta ha kitikikam kinday tang kibanabar Henry Shisin bakin ikijat khalai kidon kanlong kabae yaki trashnong bakin om yadan benta. Nalor kata u Presiden ke KJCLF ulaong ru bakum kikhun Kristan kisngau bakalong kababakla ban penmi pisa wat na kabanta ka jilla na kajing khalai bat kidang don de kiwei pat kilat ban penmi pisa. To Bishop pila ban batai khandet habede ber ka press release ka bapi pila penmi habedi beto ka gaming act Nagaland jongki nongelam niam baper hakano kedur ki siam ya katu kene ke long ka we ki naki act paga jalla ke jongi kedang penmi thamai ke bagi khot ke gaming bekala gaming act 2021 arajar arwe te bangi laya syong li perkhat ngilaya pej ya ki jing penia jeki kendon yeki an jongganika act ke badang sumi tengi shamba ki don sibon ki ba kum ki remai Kristan bat ke meghalaya kum ka weni jella ke ba khambon ki Kristan baloda pen trekam yaganika act yaganika an ngi shem bat ngi sngo ba kin bon kijing mensau nagaliang ka imlang salang nagaliang ka akor nagaliang ka moral nagaliang ka jinget Kristan ka bakta ya ka jing long jong ki brewaro nayong tang ki samla rebot yagi rang ba tembenru wat lada haga way ngi rule jong ni ka act ki ong ba kaniga bala ban le kaniga de tang gitu ki bana sabar jella dan resisin ba kini ki jaj ono ki jaj khalai ki ba involve ki pisah ba bon ka don ha jella ka ba ye ki trashno bikin dong ba nginem don banta pi naga ye ki pisai lad wat lad ka don ka an ki ba khangru kiba thmuhi ban le igito ki bon ki rukom ki bon ki jaj ki lat ki tiba ki laban le it ban involve into to chisen balong involve igito to ki break long addicted igito te tanggap ta kala jot ka jing long jong ubriu ko lakta ya ka yeng kasem ka kta ya ka jinget ya ka balang ka kta ya ka imlang salang tenak tak daw ka KJCLF Kakasi Giant Christian Leaders Forum aka je kendo bakhado jong yi ya perkhat ngilia perkhat saniwa bat isngau ba ka don kam yangi bangin pan pau paj ba saki nong snong jong ka jala jungi borok go bai ya kini ke jingma ki badon hakmat jungi lada kede ka an kan trekam haga state ke jungi Nagaland jong ka forum kaladon nem kum ka jing tho panpha shau chief minister ban panpau ye kita ki mat ki ba Nagaland jong pi panpa iskadri jungi I pastor Edwin Kharkungor dang nem step idang yekren baru chief minister haga phone ti nomor don chene undang wan hak ni sungi te kan sadon ka jing ayu do sithi bagaji kan doru badu te kanan kadon ka sithi ka ban sa poisho hi kum ka forum ni la ekren ya yo ka jing play jung mot but ka jing sngo thu ka jungi ka long ru
daka jing yo jing tip na jing pule na jing ja ha jing ya lenti jing kendo jong kiwe ki seng ki kan hon ki jaka hagiba ka jing khalai kala kerni kini ki long ba ki kta ye ki brishmet ki ba don kane ka jing kwa brai ka jing mlen mon khalai ka kta ki jing em shmet ha ka yo ka kot ha ka koi ka khya haka jing snow thu haka jing mo jing perkhat ka ktaru ye ka long yeng haka ba ka wanra ye jing pa jing pra ka jing le jubor ka kta ye ka pen mi ye ki kam auria ki kam snail ka pen slori ki bobon ki we ba de ki lat jing snail haka jaka ba don ka ne kan da yo da la play like lan like lo ye ka ne ka jing ye khalai ba di nakata daw ka forum ko jungi ni snow ba ngi de ban pan pau pam tang jing per sha an re ni kwa ro ban pan pau sha ki bor ki bor jong sarkar bakin pendu no e ne ka ain kai te khndiat la dang ki phai ban hakini ki fiat ki ba ki ju pan long haman na ki jaka ban raise fund ma naga ta ki school ne da ta ki te nagaleng jong ka kanun phidon yu ban nong ha be de ban kan ne ban ya kene ngi klem de ya kren ngi klem de ya phale jumot halo jong kene henry ka long jing shisha baki bo bon ki kan hon wat ki kan hon nyam ro ki pen long ye ki jing pen long ki bo pher nang ta ban pen mi pisa ban lum pisa ban kan show pisa nang ta kan no jing thmu kani ka ktien fet ka de ka ktien nong wei bat ka don ki wei ka ba ngi la em len ba ban pen kam ha ki snem ki ba khamen shwa henry man ta hi ki kan hon nyam ki kan hon balang ngim jo pen long fet shu kan ki pai te man ta ngi la le ka sales of work aktian pharangi ong ka jing de ye ki tiar ki ngi thau de ki bangi shed nang ta ki food festival nang ta ki jing ye lum ki jing ye kan show da ki jing trading la jong tingi ong ka sales of work ngim ong shok ka fet ka wei ru ka long ban pendu ye ka to banung pen slor ye ka to jing ye khalai ha ka hakilat pen mi pisah kumne nagaliang an penbot ibo kai ke bagi la ong i pastor mantan nagaliang ke ni ke bangi jukhot mun sya ka fit ke ba manta la bon ki balang kim ju kham an long shu kim ju kham khot shu ka jing ye pher ha deng ka ni ki jing pen mi pisa jong ki balang bat ke ni ka at ki ba manta ke long kan jing so thu jong ka long kan ni ka ki balang ki pen yel persyang bat pen mi persana am ta ki jing thmu ki ba pher bat ta chi sen jisnam arsen jisnam tanah ki por ki ba don kam kat bagani ka ak ber si sen bekalong kaning ke bakal along an si sen ki pentrai kam kane kani ga ba baro jisnam ar sa gunta kan trai kam ta ka jing pher ka di hang ta ka jing ma ka don ta jing thmu go sarkar galang ka ji ban pen mi pisa re kum ki khon kristan kum ki pajba kristan ngi snow bagalong ka babakla ban pen mi pisa wat ye ka state ki jing kam jong ke chela na ka jing khalai ki dan bon ki kom ban pen mi pisa tang na tourism sharu ka state baganda develop ye ka tourism ka develop ki kat ki badon ki sources ki badon ha ka jella ki bon ki lat ban pen mi pisa tan re kum oi pastor ka la shushim la shupen bot gi kat to kat ni gi jaka ke ba ke la doni gane tiki kwa ban pentri kam dagane ga gaming ha ka jalla ka jonge ka forum ka jungi ka snow thu ba ka sarkar ka dei hi ban don ki lat ki lenti nam ta ka jing pen mi e ka pisa nam ta ka roi ka pa ka jing ya shaprang jong ka jalla ka jing krishan ya ka jing don kam jong ki breu ha ka jalla hanre da ka lat jong ka jing khalai kam dei ke ba snow day ka ba snow day ban ya krishan namar ka ne ka wan rai ka lawai ka bom don jing kermen ka ba na da dei da ka jing ya khalai di nakata ka daw ka forum jungi ngi snow ba ngim ya hab ya ka ne hanre ngin krishan ya ka sarkar haki bo bon ki wai pat ki jing thmu
kiba kadon nagam ta jang ban punmi ya ka pisai ya jing don kam nam ta ka jing roi jing pa jong ka jala tika forum ka jungi ru hagani ka jing ya phale jing mot ka jungi ni snow ba haga liang jong ka sinshar ka khadar ka sarkar ka jing tray hagi bobon ki banta ka devan don kane ka jing yalam ki nong yalam ki batip brave to play lane ki bangi ong ka leadership of morality ka ban yalam ya ka lawai jong ka jala khamtan ki khon samla shagi jing bha shagi jing roi ka jing pa ba ka jing shong suk shong sngai